Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Way rang ba bala itho kerteng kum uba Phedro Jana san post nam kerta, uba na Shillong Mawjongka wa lang kendai kentoit nong spung siemship, ula Jana la yeng na duo ka arpusan trek ujemang arja arpun rio. Ki Bahaïing te rang ba ki Kyrpad baladon manu Ïohi te rang ba bakin sobha ban Pyntip hakini ki number harum nyo not san kandai rio kandai nyo san lane pra nyo ar pra san san lane rio kandai ar iwe pra sao nyo te ka jingja ka dai nadu jan mi singi nangkong arsan tering te ka mobile ru klas switch off hakan nadu ta kamit hi hadu menta pada ka mobile kam on show te beriu pada barang ba beriu apa yakin riu sampu prasnam komitu ulit chunuru dan batip dating pim dan balap show Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya